Mynta ong ki sngi ki bnai ki ba la leit nga dap kren shai ba da lei lei ruh kim ailad ïa une u VC ban wan ïuh kjat ha kane ka university ka jong ngi. Te kum mynne ruh, mynne ka sngi ruh kum na ka liang ka jong ngi ngi ïoh jingtip ba ong ba un wan join physically, ba un wan ha kane university. Te na ka liang ka jong ngi mar mar ngi la pynkhreh bad ruh ngi la khang noh ïa kane ka administration ba ngim nym ailad ba un wan ba un join ha kane office. Te bad kumjuh ruh ngi la khang ïa kine ki gate kiba pher ba pher ha kaba u ïoh u pyrshang ban rung na kine ki gate. Te na ka liang ka jong ngi ngi la hap khang bad AB bad kumjuh ka gate. Kum mynta ong hi, kum phi la pynsngew phi ba ngi ka dang ïaid kata ka exam mynta mo. Ïa kata ngi ruh ngi pdiang hi ba ka ïaid ka exam bad kumjuh ka shim jingeh ïa ngi ban ong ba ngin ïa ap pahara sah. Hynrei na pdeng ki nongïalam jong ka KSU NEHU unit bad kumjuh ki NEHUSU ki don ba ki don exam mynta sngi, don kiba don lashai. Te ka don beit kano kano ka, mut ong, ka break. Te na ka liang ka jong ngi kino kino kiba don break ngi buh beit kata ka ban pali pali mo, ba ngin ap shisngi ki bym ba don exam, ki lip pule pat shwa ki bym don exam te ki ap, te ngi ïaid beit kum ka pali.